出国那个 Schlemm 中午农山起码。Papi, orang berada di kerana ini untuk kubah. Ubah. Dia tu lagi mengi piwan nak ikan hun. Mentang iwan nak Blind Literacy Organization. Kedon hai ka office jongi kedon teh nong mai lau jenriu. Piwan bun jan CRPF camp. Piwan bun tas ni. Kemne ngi ya kumapia i hang ni. Inda ya bun tan mar don ki ba ya bom koi don ki ba isene stai. Don kam teng isu ya wan man ai men sim lem nam ta jongi ba ila tristom nam ta jong ka lawe ka jai jenriu jongi wat kumjo nam ta jongi ki beri badon jing dunat pat metro barok ki ka community jongi beri badon jing dunat pat metro long i sungthu ba kane ka jing le ka jongi kalong ba kadai nam ta kalawe jong barok tengi sungu khia ba long na kaliang jongi ru abede bat kane ka kam kalong ba mar las ba ila keren ru hapo ka yang dorbar nam ta jongi ki beri ki ba don jing dunat pat met long iba arden kai ngiru kat kum balong menta kat haduk menta babon hiki beriu ki badon jing dunat khot med long kidang bon hiki dang sa ha ka jing umdom abai de bat kene ka kam abai de bat kene ka reservation policy kumno ki pia nam ta jong ki disable long ki badon ya jing dunat khot med mo kumno ki pia kumno ki pentep kam kumno ki advertise kumno ki ayuru kata kadang long turmur kumbalas tain ka balong ngam sutu so thaure keng inti berhakan pembat kam judon ru kano no kala let's say kam judon kata ka jing pensai ngam pat julap kadon kata ka jing pensai na kaliang jong sarkar ne na minister ba de pek jong ka social welfare ba de na kata ka daw bangi nang sa ka jing gumdum ngis ngutu ba kani ka kam kalong kam da dei nam ta jong ka VPP la ne kam da dei jong ba arden andri la anden la de nam ta jong ba ro khoj na do ki persa ki si jonga le ne ki kon kiti lane ki khamtam namta jongi ki priu ki ba don ya ka jingna pat met bangi sufu ba kat hadu menta ba sarkar kadang sengap menti ba lese ba kam don kano ka suggestion lane kano ka solution habai de bekane dengan tak daw ba niru ban sesu ban haban mi sakmat ban ajing kersan lem lane ban aimen sim lem nang ba ka jij benriu jongi kan kanang yai mo kanam do kay nong kanam hiar satrai bakanang yo mensim nang nesikmat bakandang kiu irat ka kumlang sa lang jungki beriu bakajai pendeu jungi khasi bagi penar lani bagi garozu kam mali jungi beri kini ki khasi kini ki penar mat di tang kinong thok sun lani tang kita kinong khliap tempeu mat aba berkhat kai nya kaji so jonga kalong ka ba i samsot ban sengap leni ban wadadam yo ikitman ro ndrei ni songtho bakapang kada not patarha ka mensim aba sengap ya kani kajing sya tengan kajing sya stom jong ba arden marwai ndrei undon ba ban snok tilang bat i like no yakni pai ba baya don tilang bat i ndrei ni kermen ba ka longba kajing sya stom ko jong i longba kajing Tristom kejing len lade ke jong i ndrei kalawe ka babaha jong ki khon diksiu jong kajai benri jong i kenyo ya kajing sup ka ba pharnai ka ba kim hapsu ban nang sya sitom leni ban kinam hapsu ban ya khun leni ban ya le ya ngo long kinam jinjar su ken nam ta kalawe ndrei ya kani telong ba lada ka kaca kajing sothu ka jong i kum tau briu badon ha kajing dunat fatmet balada kini ki sarkar kim le ai lene kim tre ban ya kren ya kene gamut ba kadon ka air ka itrai ka ba kila ya bure selendet namar ba lese ki dei tang ki bru business kita ndai ki bru ba ijak benriu ndai ki bru kita ki ba don ya kata ka mensim ban ai ban yada yang ki red pai lene ban yada yang kita ki bru ki ba don ka jing telot ni ka jing dunat khotmet lene bat nabaro nam tabaro ka jak benriu jongi bilang khamtam nastir ki niki MLA sa penar kalong nga kwa ban apil pi baro ba pi dei ban long ba kan thai ku bor mo ba pi dei ban wan sakmap dei ban krene ai wat long rekum kita ki nong tong wat long rekum ta ki nong thok sun ki nong kliap tempeu ki nong kinong kum ta ki bodyguard jong no
pidi ban soto merembe ba punya penhe tang ya ka ba business la jong mereka tung jing soto junga kesno ba kini ki babon kini ki mali jungi balong hakata kom da poi ka kam ka ba e kim not mereka kinda suhe tang ka tang tengam mereka kimlaj ban keren kimlaj ban kha kemut ba dibeniat ki jong ki kila la long kila duna beniat kin tharai ba kimla so ban thai kono ka jing e ka ba kin mar ba kimla re ban kerit ong kumno ban kerit meng kerit beniat kembali iba arden de mar ngade benar kemda kapsut keren si diat den re long kumbaong ba namta jong ka sinong ka thau ni ka konvensi sebarot